Sebelah pi barang ka Moodymmai Sport Union MSU kan pynlong ye ka 5th Open to All Knockout Football Tournament arjar kosau. Te nekaliang jong ka MSU ka piang ye kini ki team ki bekwa ben simta hakan ka tournament. But sama bah kini ki team ki bekwa ben simta sama bah ken pha ye kapten ki team ki jong ki da ka baki call hakine ki number ki bedon hapo jong kan ka advertisement but entropy kan long dah jatang ka per teams but prize kan long kumne winner arlak tangka plus trophy runners up hilak tangka plus trophy but kan last date kan long kan sa utrik nomor arda so bless mo